Jimpuli Woman Kasmi. Kajing pule na ki kam ki apostol kelandong ka bakhat henriu kad khot ar po ar hadu lai po saw. Ki bait ba ru ki laya sha bad ki nong bishar ki latar ya ki jan phong na Paulus paru Silas bad ki la ai hukum ba an sempat ya ki. Hadin bala sempat jur ya ki la thep ya ki hapo patok. Bad la hukum ya unong ap patok ban pendat talas bak ya ki. Tang mar shuyo ya kani ko hukum uta unong a phira ula thep iki haka kamra pashapo e bad ula pendat ying song ya kikjat chunki haka por shiteng sanya u Paulus baru Silas kila ya duai bad yerwai yero ya ublei bad ki wei bad ki koidi kila snap iki kensan lakhi ujumai bajur hadu ba ki nongrim kapatok kila kenyu mar kumta ki jinkhang baro kila pli bad ki kenjri kila slor na ki koidi baro unong a patok ula kenden bad haba ula yoi ba ki jinkhang patok baro ki renghang ula perkhat ba ki koidi baro kila lan kumta ula sei ela ka wajlam ula mod ben penyap yaladi Henry u Paulus ula pertajam wat penmen saw yelade ngi ya don hang ni baro unong apatok ula banjik shai ula rung shapo ying bad ula dem ngon hakik jad Paulus bad Silas nangta ula yalam yaki shabar bad ula keli ngadei bane ayu ramba badup ladim tunget ha utrai jisu kilaom bad pin saladim maphi bad kiying kasem jumpi Tela yalap ya kaktiin utrai hau bad haki weipat ki padan haki ying jungu. Hakatahi ka por mir unong a patok ula shim ya ki bad ula sad ya ki jingmong jungki ban la pen baptist yu bad ya ki ying ka sem jungu baro shisendan. Ula yalam ya Paulus baru Silas ying la jong bad ula ai jen bam yaki. Mau bad kiying kasem jungu kila dap da kajing kemen na bar ba kila nged minta ha ublay. Kaktian jong utray. Kasam shispa lai upra kat khod iway hadu lai bad hinyo hadu pra. Nga ayu yame ko try da kado unut junga baro. Hakmat ki angel ngarway yaro yame. Nga ngu nga dem shapang katempel bukhu jume. Nga ayu ya kekerting jome namar kejing iet bad kejing bad jutang jome nama melakintiu nam yala ki ktin kular palat ya ki ei baro hakasni banga khot mela jubab yanga mela nang pen khlain ya kamitsim jonga langa ya hapdeng kejing janjar miri ya kejing im jonga kadba ki nongshin ki bitar kakti kamon jome kapelat yanga utrai un sependap ya kaba ulatmu yanga kajing ye jome ko try kasa junom wat ino ya uba mehi melathau ka gospel kat kum uyo ones kalenong ka pakhatin riu kat khotsan hadu khatwei henry nge thu menta pangadei benlet no sha uta ubalapha yanga Omdan na phi ubakali yanga shano pineng. Henry bangala yathu api kido nu jumpi kidab da kajing smusi. Penban nga yathu api ya kajing shisha. Kabha yapi bangalit no namar lada ngam len unong pentengen wan shapi. Lada ngalit no ngan pha ya u shapi. But anda uwan un pen I hakaperthei katno ki bakla shaphang kapok shaphang uno upadei bad shaphang kajing bishar ublei shaphang kapok na marba kim ngeng hanga shaphang uno upadei
Balapin sebut da keba ngalet sya ukpa bat bapin om yo isu yanga. Shapang ke jing bisha namar pa ya usim jong gane ka perthei bala penrem. Ka gospel jong utrai.